Welcome to Khasi Collection. Ha kane ka por nga wanlam ïa phi ïa kawei ka jingïathuh khana shaphang u led bad u robar. Nga ngeit skhem ba baroh na phi phi tip ïa u led bad u robar. Ba baroh na ngi ngi pyndonkam ïa ki ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kawei ka por u led bad u robar ki la ïashongkai. Bad u led u la ong ïa u robar ba tang na ka daw ka jong nga phi hap ban ai ïa la ka jong ka jingim. Bad suki suki phi lah ban duh noh ïa la ka jong ka jingim tang na ka bynta ban pynbieit pynbiang ïa ki jingduna ki jong nga. Te u robar ruh u ong ïa u led ba kam dei kaei kaei, hynrei ïa nga la buh bad la shna na ka bynta jong phi ba ngan ïarap ïa phi, ba ngan pynbieit pynbiang ïa phi la phi don ha kano kano ka bynta. Ngan long u nongsynran ïa phi bad ngan ïarap ïa phi. U led ruh u la sngewtynnat ïa kita ki kyntien bad u robar la ban biang, u da ong ba kam pher la nga don ha kano kano ka bynta, hynrei tang ba phi phi poi shaphrang ka mynsiem jong nga ruh ka kmen. U led ruh u la sngewtynnat ïa kata ka kyntien ka jong u robar bad u la ong khublei shibun ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi. Te ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi baroh ba u robar hangne u thew ïa ki kmie ki kpa bad u led u thew ïa ngi ki khun ki kti. Ki kmie ki kpa ki dei ma ki kiba pynbieit pynbiang ïa ngi bad ki dei ma ki kiba pynbeit ïa ka jingduna ka jong ngi bad suki suki ki nang troiñ noh ha ka jingim ka jong ki haduh ba kin da poi shaduh ka jingïap ruh. Hynrei ki kmen bad ki hun haba ki ïohi ba ki khun ki im ki bit ki biang bad ki im ha ka akor ka burom. Ngi ngi long u led bad ki pynïaid ïa ngi ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Te kam pher la ki long lane ki don ha kano kano ka bynta, hynrei ki kmen tang ban ba ïohi ba u khun lane ka khun ki ïaid ha ka jingim kaba bha bad ki ïoh ïa ka jingbit ka jingbiang. Te ka dei ka bynta ïa ngi ki khun ïa kaba ngin burom ïa ki kmie ki kpa la ki long ha kano kano ka por ne ki don ha kano kano ka bynta. Ngim dei ban ibeiñ ïa ki namar bunsien ngi ibeiñ noh ïa ki, hynrei kynmaw ba ki dei ma ki kiba la pynbeit bad pynbiang ïa ka jingim ka jong ngi, ïa ki jingduna bad jingbakla ka jong ngi, wat haduh ba ki la aiti noh ïa la ka jong ka jingim. Te nga ngeit skhem phi ïoh shibun ki jingsneng ne ki jinghikai na kane ka khana. Te sngewbha share, like bad subscribe lada phi dang kwah ban sngew sa kiwei pat ki jingïathuh khana. Khublei shibun.